Masa Chairman sah ngasukwa ban yo jingtip sakindian kajubab kalong Mynshem Snem ru Khlem penlong ban mentau Snem ru la sutu ban nong penlong ya kaneka monalit festival ka ba ka district council ka syat penlong nakapor syakapor dengan sukwa pada bantip pa hakipor ki banwan ka don tar kom perkhat na kaliang jong ka isi ban penlong ya kaneka monalit festival. Mr. Shanknor, kajubab kabaidai bat kajingkeli ka belagu di member badan buram. Hoi ni sutu na kini kisnem kibla let ni kamyo pan perlong ya kani ka monolit festival kat kum ka jing sutu ko jonga last ki perlong shwa ka covid harian ka taru let si ki don ki jing ki ba bundukom hakabai dai bat ka funds di nakalian ka jongi ru ka isi hakini kisnem ki ban sawan ngin saya examine ya kani ka matter lada ni don ha ka financial position ka popian nang ni syakmat ini ya syakmat bat kani ka monolit festival. Sakandiat Mr. Chairman sah lada kani ka monolit festival in charge iong ba BCM badon buram chingi iong ba na ka daw jang ka financial problem na syukwa pada bantip lada ka monolit festival ka ta ya ka financial lani ya ka plating ka kadon na empat ka kom perkhat ban penlong da iwing pat ikan jang festival ban pene ya kata kariti ka dustur ka jongi ha ka jaga jong kaneka monolit festival kaban kam duna ka jinglut ka jing step. Mr. Chairman, wajuba ka jingkeli jing member hadu menta kani ka isi ka padon kum kata ka jingwat jing perkhat ban perlong da ka wai pat ka festival nani da iwei festival ba khamrit ban bujli ya kani ka monolit festival andai nakaliang jong ka isi ni semua thu baik ba kani ka monolit festival bala julong hakini kisnam ki bala let meshwa ni kwa hai ban pene ban sa ya ka tang pada hakaju kapor pada ni hap kum mangala ong mane ni hap ban sngo thu pada ya ka financial position ni ka strength ka bangi ngidon nakaliang jong ka isi andai banchu weng no pada ni de banchu perlong no di wei festival tang banchu bujli ka monolit festival hadu menta ka ni ka isi ka padon kum kata ka jing mo jing perkhat ndai nakaliang jong ka isi ngidang ya perkhat baik ba hak Islam ki ban sawan de sing in la ban perlong biang ya ka ni ka monolit